ban nang yai penpau ya ka jing kersan ya ka jing don kam jong ka jing penkre bat ban penlong hi kilat jing yada na ka jingwan jong ka jing pang coronavirus na ka liang jong ka seng KSU North Khasi Hills District menta ka singi kala lej ban ya kendu kerpang yai Deputy Commissioner ka Riboh District ikong RM Kurba. Hakene ki jing le ya kendu na ka liang kane ka seng kalabu ya shibun ki jing kentu ki jing dawa ki jing kerpat bat kum juru ha ka ju kapor kane ka seng kala no senyang sya ka office jong i Deputy Commissioner da ka song pisa ka ba silak tengka na ka benta ban penbit penbiang ya ki jing don kam na ka menta ka jingwan phaying jong ki khun samla kari ki basa atrekam bat pule sya ki wipat ki jela jong kari dia. Ya kene ke jingle kendu ya Deputy Commissioner Lailam da usamla Ferdinand Kharkamni ubede Presiden jong ka seng KSU North Khasi Hills District da ka jinge senran lang jong kiwe de gi khot na kene district. KSU Polhoi akan kasi layawan ai tidak kejirap ya office kedisi ba ai playiru ba kilai prestom melu prestom adu mentaru bertunjuk poro ki staff di Government 7 juru di Police Department di Paiba di Nusunong di Kala Prestom ban perking ya kalai kawan ane po kategori poi jungi di ane kapor dak ba yesno tilang poro ki para kot para noilam na po ka district ba KSU lalik na usniang silak tika sa office kedisi ban pet ya ini ki kena samla pulih bertunjuk ki parado para senam dijungi buan nang te na po Syabar juga North East berkunjuru na po North East kibdangdon makin pendiang lem ya ka cingirap syaki lemba kabam abang gila poi hang te po ka cegit kebadan po laimer ka armer te ban ailang ka di biskuit lane kanunu kabam berkunjung na liang jungiru buat ka sokari kalau pembaik kita buat nak liang ka sengru aso ba kadai ka senjam ke bedong kam bangila menyerap ani kopor ba ka junung kam om tang nangi ka seng rei ngakun tulang ya boro ki responsible citizen jong kari boy ba kinshim khialang ya kane ka kep ke bedong kam ba pinwan no senyang lang sene po ka office ba kane ka office pat kan bedong kam hok ya ka ban ai jingirap ikini ki samla pule ki parado persnam ki jungi ki buan na Syabar buat kumjuru ki darbar shnong ki bapun shna ya ki ying manlong kita ki caka quarantine center namata kini ki samla pule buat kumjuru na so ai kuble ki samla pule pat ki buan na bar ki labot unti ya kini ki kendon ke bala pha da government buat kunturu syafi ki samla pule lemba jokane ka lat pathai kubor ba phinia trelang mat sarkar phinia trelang bat kibor ki bahalor khamtam kasdong kathaw jong thi phin bot renti ya ka jing penbaik jong sarkar de haju upor ngaso banong ba kini ki badan hapo ka health department ru ki bamdio ya ka de ka jingpang ki bayawan lemba ki ki jingpang ru ki ba ki lale ya ka badai ban treat ya ki ban penjam ya ki ru bat ngakit bok riang ya phiru ba pinangla menteri khamba syu ban nakliang seng ka khaman ka ya kan ru isbun tli ki mat komdo ba ngin ya trei ba ngin la nak liang ka DC ka message sa government ban penbet kham kloi ya ki student ki jungi badon po Mumbai badon po Bangalore po Delhi pat kumta teter ba kila ban penbet kham kloi ki ban ngalam no iki po jela ka jungi pat kunju nak liang ka seng bat kuntui ki pai baru kinong welcome ya ki dak ka minsim ka bakloi bat nak liang ka seng ru kumba kala penbet nadu sa Bangalore po Delhi ki badon unit kena trekam jungi itu kisnak trekam kamput wat tamban penbait pembiang yaki stay syapo di jela gijuki nerewat pembiang kali la penbait nadu menen ka lai pungut na Delhi layok banwan nunggu syapo jela gijuki ya penjuru nila manyo ya keren bat jadi siru alor kajingnya ditu yunu kau jong kau joki klung kena pelamang dekat sarkar kami bat sarkar jela ukau ICDS kuma pelai polat pathai kubor ba udon ukau ba ustaf nakte ka po department kiladi haki maruri lani kini ki mahajan te ngila kentu ya ka disiru ba katum ka act chung ka ICDS dei ban penstom yaki badru badkem yaki badukti badru ban wat tiket lada damdon kum kitaru ukau juki klung kena
ki bala sampai ba mandi ki kador ka bahe de haju poru di kuntu syakti ki thain po chegir ba nakliang joga disi ki kamper king shishu ka por kampat kut ban ong ba hangne klai banai ni dangla ban takel ya kene ka jipang ya kene ka khlam ka bon en rengi tip ba la shale singi ka e ka banlong rengi hablong serius bem i hablong alert khamtam e kita ki border ki bodon hapo thain rani behlari kita ki umsiang kumta na po ki khanapara bat kumta terter nila ong tui iru ba kin phalang ya ki field officer bat kunjuru ya ki police department di bala ki juri ya ki betelek shlom dikau syapo ki thain border khamtam di balik ru ai jingrap bat kunjuru di ba ai awareness bat naliang paseng ru ka kuntu bat kan bu lang na jingi telang sate syapo ki thain ban te lakam ya ka jingrung jingbi nang tena po asam bat kebalong ma kesuting kebalong ba kasam kat nang poem ta jepor kala poe sya ka shispa ngut ki bayo ya ka jipang coronavirus nyimtip gadang bun ne kumno hendrai inget ba ka jite lakam lemba ka jing yabu renti ya ka lockdown inang la ban pelaj no ni ukyang jipang dan ni club ya keren badisi persno syaki lemba jing ut jing nam jek mik pa aba kidon ki school ki babu bet kat kum ba dei bersiu ku ki por mensua kini ki por lockdown ru ki bu ya ka monthly fees mahap siu ini la kutu disi lemba ju i syaka education department but pelat kumno khamtam e ya ki nongrat lane ya kitu ki longying ki ba shem jinge bat pembit pembiang ban donno kumno ka relax ya ki lada kamdei 60% bersiu ru tang 100% ru kumta ni guys kam ban nakaliang disiru in simkai kani bat nakaliang jungiru ni sofa e jingtho badai shadu shapo education department